Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association hakasngi palay kalapan pawya ka jing snokya ka bajur halor ka jing Wanrah o Ophisar veterinary nakaslem trekam jang ka bernihat veterinary ubala soibyang ya ka Syrnod kibalapan mi da block veterinary officer ka jilla Assam kiba Ailad ban Wanrah ya ki Syiar syapo ka jilla Meghalaya klem dale ya ka jing petbania bat ka jing Pynkheiñ ya ki jing pang kakenhon kalaya kendo bat usketri ketenat animal husbandry and veterinary uba SC Sadhu ban dawa da ka jing penstom mardor halor kani ka jing Pynkheiñ kendon hakabaya dei bat ka jing Wanrah ya ki Syiar na Assam habakran cheki nang thok kubor uway na gidikot jong kaseng uba William Dingdo ula dawa ban pensange no shisendon ya kajing Wanrah ya ki Syiar syapo ka jilla namar kajing bambu ya ki kendon an ki balabu ulo angru bakani kajing le daw Ophisar kade kajing Pynkheiñ ya ka an livestock transportation rules 6000 khandai spa nyop pra bat kalong kajing ma ya kinong ri Syiar hapo ka jilla ha kabaya dei bat kajing bun kajing sapriang jong kajing pang uba ding do ulapan pau biang ya kajing dawa ban pensange no mardor ya kajing Wanrah Syiar na Assam dak bakdo baki kendon ki balabu kim shimla daya so shu uba ding do ulaban rap dak baong baki dawaru ya kajing Khen kababnya lakan ya kajing soy biang ya ki Syrnod kadai kajing penlong daladi meladan bapha ni ai hukum naki he Ophisar badawa baki badan kti ha kani kidai ban syapan ngat ha kaan problem kalong ba district veterinary officers of Assam who issued with the certificate Kaba kim done proof ba lada kila test and migini ki birds ki bawan naswa कि point kalong ba katung ka act yung ka livestock transportation of livestock act 19 rules 1978 but hakani ka certificate veterinary officer who bade yung in charge yung ka Birmingham dispensary ula issue countersign which is kamdan provision haka law haka act yung the rules ba khila ban countersign kalong lada Wanrah ya kamar support destination they will inspect they will test ya kitu but nangta sa issue ka sanitary certificate ka ba long fit for consumption me em hakani ka clip ma ka pin ba minin por president ni ula ya kren but i DFO DVO di jongka riboy ba ita ila ong ba ila yo ka instruction ko bana drum tingi wan ha kani mat baniya kan do use ke tribal kali ka lada kani ka instruction ka wan sisana but nil so thu ba kani ka instruction come done any official instruction at all but instead ula ong ban kila mo ban proof bangila pha na kaliang ka government bangila pha ya kata ka order na kaliang ka government sa district kumta tika pani siya kadar kadon ka ikish siya ka bakal mo ti kumni ta da kalong ka kum trikam ti ka sarkar kaya la ka jong ka directorate kaya la ka jong ka lenti ti siya ay kan na ka ba siya ay kan room ka gani ka ma ka ba ngimtip ka balong kumno habakala don kata ka act ka ba ki hapanya at kum ka act jong ka food jong ka transportation on livestock act Ndrai kimia ya lan kumne tati kumno tau doktor jong veterinary ulah ban sengkran certificate kata kade in ka ba penthang mulai ka ba lingo ba based on what order and what power has he been given but ka problem ko lang ba pabingidan ka phone call discussion menin ki ong ba ki yo ka order na jong kamu ayo ko atau pipane me kata kopi order pada naki habangila ngi habaki ong yani kumta te ngi mentoy bangini krenchu ngi la so tho ba kamdan ke asia la dan ke namar ba ki le ban kren kum ni tai tingi la wan me no direct bani kren me no shoes ke 3 level den la koi shaka government menta ngi sertip ba kamdan ke kumta tingi la da ka don ke ru yang ai ka ta ka copy ni verify namar ba ngi te ka an kalong open to the public kabangila ban verify kalam kumno pangin hapan perkhat kanya ka safety jong ka bam ka barung sini siya po sinong demi
surung kai kat kaba kimon ki nang khai te ya gano ka bamlong fit ngini din ota te nang Tiga ini kesinjam juga asosiasi mentah nomor sungguh kalau lawan video keribuan kempadan kita ke checkpoint dan check gate dan check itu Syiar forum bumi atau ke ni apa sih dan simbiang nanti kesinjam kan check ini adalah dia. Ngin dan ke meeting lah syak AGM ke AGM ke AGM kan dan lah syak di nilai phone call na ki nakaleng solo ki district tu ba kinyawan tingi kermen ba kani ke AGM kan long ke bangin la ban sim ke decision ke bangin le kum nomor ba nang ni sakmat ngi ba hap ban le te kani bangin sim rai tang mga ba i jenis ke tri hang ni ka long ke bam la tingin hap ban ra ka general meeting ke bangin dan la sha kesni ke in sapat ke ba ni rai ha Ngai nangi sakmat tingin habari le ting baneda ya kani kamar kabangidan hangni khamtam baneda lada kadon kum kani ka jing lada dan jing pang kum badan ka situation manta syapo Assam kadon ka flood but gon ki news ke banyo ki don ki ba ja satai ki ba ka kom region ki kamla sho kamla ban withstand ka heat kamla ban withstand ka condition mo te hado ka transportation of animals su kadon ki kanduan ka ba pihapan transport ya ka with feeders with drinkers pihapan book provision ki bukan di kimde baniam kita ki hapan pe phang hi naman kala along ka distance ka bajrom menta ka sorry ka ba jangai te ki hapan pe phang ha kata ko te lada kadon ke ek ba le shalen dep te ngatrai nakaliam jama simet ni de ban le ek ba te ndai kai ka ban ja kai ka bangin le nakaliam ka seng nin haban rai haka me ka bangin ni song ni perkhat nakaliam ka seng Jadi lah pernah keteng tu doktor gimtip ka kerteng ndai ngidon ka proof jong ka ni ka certificate ka bala issue daka office daka dispensary jong u as an officer jong ka dispensary jong u no ti but kani kadai bang ngila harian kataru ngila ya keren but DVO jong ka Ribhai district ti kani dispensary ni sungguh kamdei ka office rekam jongka kata nginum la ban ong ka Pynkheiñ tamangi up ya ka reply jong ka government ka ong kumno nomor ba kum mangi sungguh kat kum ka protocol jong ka act te obviously ka hapan dan ka protocol ka barbi ka order ka ba syai ka ba lada ka ai bor ya ka dispensary tu bukan le ka hapan dan kin ka kum ka protocol jong ka kamla ba chule haka jing phone manu bunong ai ne pelat ne beriu ta nomor ba kani kadai ka marbam ka an kadai ka mar hakata ka rukong ka bala ban kata bun ba hagani ka u haban examine hindrai ula benrap yang ni berpung ba atu apor ba fiakran begitu kila mo ban ai puru bangila ai mangi ka order tetang kita ki kentien bo ong mo u ni kumta kala pensya yang ni ba kamdon ke kata ka order ba ula ong ka ba syai ba mud kamdon ka order kat kum ka office ka jong u to klami ka order tu kum kini kelab ses kelab dan teng kelab mensuar report similar kain pi mensuar kam ki officers jong ka veterinary kim pat note ban le ka haru kan le mensuar ni i kaya illegal na po Assam ki certificate jong ka Assam ki pelat ki breu nagi te kadan ka ega iselendet ha to temen ta bangila hakini ki kendiat benai bangila ben i kita kilapses menta kala ayat sada kumne ti hantu ka pencai kedar ba kini ki nang yai le ti ngiru nginum songklan ti atau kum ka seng di mana mendan ka inquiry nak kaleng sarkar menglap ya kum kini kata lah saya hapok kategor ngin habban demand lai project lai program bante lakam kat ka basya ka kendon an ngi bangin le ladang yapan file ka FR ladang yapan wat ke level hadu kanu ka inquiry ru ngin le
Nomor ba kani ngi happen perkhat yo bon balang. Nomor kamdei tang ka safety jong ka consumption, kamdei ka safety jong ka diseases ka bala ban spread chiki farms ki jongi. Ki kata hato kini ki officers kin la ban ki clear kin ba clear maki. Kinamla buat ke investment jong ka turnover jong ki farmers jong ka poi ars 4 crore. Haka sistem. Kila ka government ka ngi contribute GDP te cheka state. Kani ka mar baki Wanrah kani ka dumping kam contribute te GDP cheka state. Tingin ni achieve kata 10 million kumno ke. Tuan las kesian bas sign konten sign itu kan. Pi kata ketika decision kumo pi ngin hapan up ya ka decision jong kaseng. Mo tingin ngin pet senon la shay ke ka bangila bal ya. Nomor ngin hapan rail in baka executive body ke jongi. Di nalor kata pare ngin hapan benrap pare sakawai ke ba pi kini ki farmers jongi ki badan sipok ki nangkendang berkhai. Kita ibu nak gila ada ki entrepreneurs, small time entrepreneurs. Kiri kena class 12, some of them graduate, some of them MA. And kila chim ya kani kalen sanjam ban tre hakani kalai. Ti lada ka Syiar no hakana ka jing wan jing gini ki mar ke pasu dam kumne ya kani diseases ke but ngimdan security hakata kaliam tatumut kam ja ayu kenya kini. Ka livelihood phikwa ai ki bikin wan ya shong madan no ante bo khandala mo. Tukam long ya. Nalor ngidangnya khamnya ka so long ngidang sultanat bani kham ki dong kendong kindang ya don ji sport dong kendong kata ka rural economy kan don ti ni hapani perkhat kan ita trading ibang idon sa kata ka dumping ngide ben pun wandor sure nilai keren buat uske tri ha kata ka liang ru but ngas ni ulong positif ya kata ong hot ni hapani level pun wan kata hapan ni level pun wan kata lingba ki bun ki scheme ki ba lingba ki government but ban ngide ben pun wandor kata kadang bangin dubla ban poisa ka thong ka ba ngila ban create employment opportunities here bro Ikut apa? Tang de ka initial level namar ba kani ka ja ngitip ngiyo ikini berkhat minin jamit tingiyo bani karen bat uske tri ban one mentam step hakda di udang suyo ikini puru ba kesti ga jongi di ula yele ban kontak e baro di ngi scam ba by this evening unle lada umle by this evening unle say ni kan don ke can happen makal aja kan ini this is a big embarrassment ya ka directorate as a whole